ka por ka labiang bangin sedang no ya kene ka jing syakri ka jungi ublay ha kene ka por no pai sengi ka banung kong ni sngoban panpau ka jing sngo mu ya ublay baula kerku badon rengkat lembat ngi ha kene ka por ngayeng hang ne ban pediang sngo bah ya phi baro laki longki khun jong kabalang presbyterian pentorum kra bat kiwei ki khun jong kabalang hangnu ha kabapi don la kalong haki ying ki sem ki jong pi lane hangnu ha ba phiyo kalat ban ngap ban shashkor ban yo ya kaneka program kabangila penbek lengba na kane ka channel ngapan pau ya kajing pediang sengo bahaya pi baro haka kerteng ga bat piang tam kajong try bat unong pen imba jongi u Jesus Christ ni ngai bau blai un kerku ya ki benta baro ki bangin sayo ban pendep ha kane kapor tengin ya buti ya kane kapor ha ki ksangti jong blay tengin ya pendem ha ki jing duai kumne au blay ukpa jongi u bahabeneng ngai ngu ya me atrai na ka benta kane ka porno phai sengi bangyo ya kane ka program ban sakri ban pendon burom ya ka kerteng ka bakhuj ka jong me kan mau nung kong yang au sakri betolot badu baduna ban na ka benta jongi baro lang badigi benta ki bang nyo ban pendep ha kane kapor tos ngau to pediang ko terai ya ke jingduai bat ka jing kerpat ki jongi ya kine baro ngingu ngidem bat ngibuti ha ka kerteng ke jong Jesus Kristus nong penim menta bat hala kerta amen ngin ya ruai ka jing ruai ka ba ars pa ar Ponyo ka jingruai ka ba arspa ar ponyo ngingu ya me ablay bala baro namar ka gospel Jisu haleluya kumto berarti kidkot gospel Jesus hallelujah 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 amen habangilong hagaying lawan ka jing shai lawan ka jing shai lawan ka jing shai bone hallelujah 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 ngan pule katto kane gidkhot na kaktin ka jong blay na ka gospel ka bakat kum ka jong umathayos ka lenong ka ba arphupra gidkhot na du ka bakat nriu hadu ka ba arpho tongin ya snap bangin ya shashkor ya kaktin ka jong blay
ki khat waingut ki senran tie ki laya lek no syakali laya shaulum sha kabau jisu ulaya bu bat ki haba ki la yo ite ya u ki laya manedem ya u Henry don ki balas ngau ar tatin u jisu te ulawan uda keren haki uda ong la ai hanga ka borbaro habneng bat haka kendeu namar kata keng to kidalek no mapi to penlong senrani ki benriu baro da penbaptis yaki haka kerteng ka jong ukpa bat ka jong ukun bat ka jong umensim bekut da hikai yaki ban sumar yaki ki baro kat ki bangala hukum yapi hak miru ngalong rengkat bat pi halakasngi hadu ka ba waino ka pertei ublei unkerku ya kine ki benta ki bangala pensngau na ka tin ka jong blei dong ni apendem hagi jing duai kumne au blei ukpa jongi ubah beneng sachi sinpat niwan hakmat jongme ngiduai ablei ba mendon rengkat lembat kane ka por to kerku ya ka jing syakri ka jongi ya gito baro ki badon haki ying ki sem lane hangno hakabaki pai khmat shame ngiduai ablei ken mau ya la ka jong ka balang ka jong me ka badon hangne hapen torm kra kum juru ya ki parabanget keleng saudong jong ka ne ka rikasi ba jantia ki ba yamane bat ki ba syakri yame bat ki ba pendon burom ru ya ka kerteng ka bekut ka jong me to ken mau ablei ya ki nong yalam jong ka balang ken mau ya ki jinga seng kentei ya ki jinga seng samla kumju ya ki jinga seng kena wala dangila do ban pelong ka jinga seng lang ha ki jing ka bekentang ka jong me hanrea try kenat mem semla ino yangi haga bangi yo ya ka bakum kene ka por ban ya semlang ban pai khmat shame to ken mau ko try ya ki to baro ki ba phla ya ka tin ka jong me hoi don rengkat lu lembat ngi Sngeu pediang ko try ya ka jing duai ka jongi ya kine baro ngingu ngidem bat ngibuti haka kerteng ka jong try bat unong penim jongi Jesus Christ menta bat hala kerta amen ka ne ka sngi ka ba menta kalong ka sngi utrai ka ba kham kerpang na ki wei pat ki sngi utrai ya ka ba ka KGP assembly ka jongi kala khot ya kane ka smutrai ka Thomas June Sunday kan bah ban pen kan mau khendiat katu kat ne ya ki bala jia ha kine ki khendiat snem ki bala dep bat ki bala lekno ka KGP sinot sep ngi ka jongi ha ka snem khat khandai spa khandai phowei kala penlong ka jing rakhe ka ba kerpang ya ka jing dap chispa san po snem ka jing poi jong ka gospel nari will shane syakari khasi jongi ha kane ka jing rakhe ya ka jing dap chispa san po snem ka KGP snot barim kala shim ya ka wei ka rai bat kata ka rai ka long ba ya kane ka arpo artarik jong u benai jun man ka snem on khot no yaka Thomas June won de lengba jong kine ki arpo san snem ki baladep ngila ai ki jing kren ki jing te ki jing slok shapang kane kapang hanrei haga snem ar hajar khat pra kalawan ka jing kela haka jing ya dei bat kane ka benta bat kata ka long ka bas ngutenat ban ya thu hapi ki parawanget ya ka jing sisa kumba ka long ka KGP assembly kala julet bun sin chaki chief minister ki jongi nadu ki snem ki ba kham men shuaban karpat ki por sorkar ban ai shutino ya kane ka arpo artarik
Kom kajing nyokor bat kajing burom yau Thomas Jun ubalale si bon ke. Sengau diau hakini ki kendiat senam ki bala lekno amsamdon mano wat na pedeng ki chief minister ki badai ki kun la neki khot jong balang Presbyterian. Ngis ngau bahaka senam hajar khat khandai. Habaka KGP Assembly kala lekban ya kendu yau chief minister jongi u Dr. Mukul Sangma. Ngila ut, ngila nam, ngila pensengau ho yaki mati ki bakrau kam tam bu lawan ra yaki dak abi kedi. Ba ka sorkar kan aishuti no kum ka jing nyokor bat ka jing burom. Ka ba sengau tenat ka long ba uniu chief minister. Ula ngap, ula shashkor, ula pediang, bat ula sengau day. Kumta hakas nem arhajar khat pra. Ula pen benah hakas state barok kawai. Baka arpo arterik jongu benai jun. Jong ka nadu kas nem arhajar khat pra. Kala day no ka state holiday. Hakaba ki office sorkar ki school barok. Kin yo shutino ayakan ka sengi. Kum ka dak jong ka nyokor. Yaw neu syakri jong ublay. Kumta ka balang Presbyterian hangne hari kasih jantia. Kala yakut yakawai kajing yakut. Ba kasngiu terai kabadai ka arpo artarik ujun. Bat ki sngiu terai haki snem ki ba mhap haka sngiu terai. Ki ba marjan bat kene ka arpo artarik. An khat no yaka ka Thomas Jun Sonde. Kumtangi layo lat ban sedang ban kan mau burom yang kene ka sngiu terai. Nadu kine ki arsnem ki baladep bat mentah. Burom bat ka jinguk ngusngau ban ai yau blay. Mlak ban klem da pen pau ka jing sngungu. Yau chief minister barim jongi ubala ai ya kane ka kabu yangi kum ka balang Presbyterian. Ka KGP Assembly habakala yo ya kane ka jingtip. Ngila ya keren ka ka kam ka bangidei ban le ha ka bakum kane ka sngutrai. Ngila yakut mendai tang ban syukan mau ya hanrai ka kam ka badon khamat ka long kane ban don ka jing trei ka bakam krau ka bakam bha ka bakam janai ha ka jing yalap ya ka gospel ha ka jing penyaja frang ya ka kam ka jong blai ya ka kam ka jong kenrat ha ki balang district presbytery synod bat haduk ka assembly. Nang ta ka jing ya day bat ki school, kam day ban yo shuti ban lejaj surwari, lane ban khwaido, lane ban le kiwai kita masa. Hanrai ka jing yakut bagi balang ki school balang barok hapo ka KGP Assembly. Kin le ki kam ki ba kraw kum ba penlong ki seminar, ki conference, ki workshop bat kiwai kum no banang kam pen kraw ka jing syakri ka ba ya day. Hagaliang ka education, ka to katar, ka pule dang le. Bat kam tam banang penkraw ya ka kam ka jong ublay. Kata ka day ka bala penlong. Bang yo ya ka bakum ka ne ka sengi ka Thomas Jun Sonde. Teka kubor na kaktin ka jong ublay. Ka baya day bat ka ne ka sengi. Ka day ka to ka dukot ka ba ngala pule mentah. Kabau try jung yu Jesu Christ uong. Lek syaka pertai. Penlong senran. Ya ki benriu barok. Syuaban poi syaka neka kubor. Mlak banda klem da paidin kendiat. Syau syakri jung blay. U Thomas Jun. U Thomas Jun udai kun jung u Edward Jun. Uwan na kalong ying long sem ka beduk ka bakerdu sibun hanrei. Uwan na kalong ying long sem ka bariublay shikat day. Nadu ka basdang nadu bau dang kena rit. Une usamla kena. Ubut hakti hakajat ukpa jong u Edward. Ha kakam mystery. Ukpa jong u lahikaya u yakijat kam borok kiba uhi dalade utray. Kumta mauru uya trelang badlau jong kupa. Hagawai kesngi u Thomas Jun ulayam. Ukli balai meyam. Uang namar bangam yo le school kum ki wai pat ki para kena.
ukpa jong ula snausen yalo jong kun bo long kumta ula shimtiu shonna kerpang ya menmit bat men step kumno ban hikai pulekot kumno ban tho bantar kumno ya kaban kenjing ken bat kumta ter aingu ya ublay bau blay ula don rengkat bat kupa bat uneu kun kumta ula kelalong samla uban nang ubala yo ka jingtip naki kejat jong kupa om neki school kibadon Hari Wales anda kabos ngau tenat kalong ba anda ba ula dap ar polai snem uya tu hau kupa wong pa ublay ula khot yanga bangan lek long missionary ukpa wong kumno men le long sha missionary habak me klem le school Thomas wong ya kata ngamla ban jubab keli na ublay kumno ngan le long missionary hamre ublay keren yang wong bangan le long missionary ukpa umnut keren shu ula sha komta ula apply ban le pule theology but kila shim interview ru ya kaba plah kata kasnem kidon kat arngut ki student but nakini ki kat arngut haka interview uwan number 1 kumta ula yo rung ban pule haka theological college but ula pendep ya kakus arsnem hakini ki arsnem uwan hakmat haka jing pule theology anda ba ula pendep ya kakus ula lek pule pat saya ka kam ai dawai bat sumar nong pang haka kelas kaun medical college ula pelut por hangne hanreu benai bat hadin ba ula pendep ya kata pen benai ya lade wong ngala kwa ban lek yalap ya ka gospel syari India kabalang Hari Wales hakata ka por habakala yo sneu ya kane ka jing truamon sneu ba jong ne kun samla jong kabalang kala seng ya ka Wales Calvinistic Foreign Missionary Society bat laong ba kilaya lumpon nakabantaban kersan missionary nang ta kilaya wat ya ka jaka shanokin lek yalap kilayo yaka rikhasi bat hadin kata kila jit yo Thomas Jun baun long missionary uban lek syarikasi bat hakata kapor une udang long tang ubasyu pendep ya kajing pule padai pastor kumta la penlong kajing ya seng ka kerpang ban ordain pastor ya Thomas Jun bala pendep ya kene kajing ordain pastor ya haka sauterik jong benai November jong kasnem khat praspa Sao Paulo ha Rose Chapel kumta hadin jong kata la pendep ru saya kajing penkentiu kurim don burom yau Thomas Jun bat imam an hadin kata ulawan ula mino na Liverpool haka arpusan terik jong ubenai November jong kasnem kat praspa Sao Paulo lengba kata ka jahat balakot ka Jamaica kila yait lengba ya ka duryau ba bat hakine ki san benai duna laong bam yo iya eru mensengi yo iya ka sengi menmit yo benai bat ya ki klor bat teng ya ka jingat pelong jong ka duryau ki dona pedeng jong ka jing temang ka jing diau ha ka jing no mensim hanrei tangkawai ka baki don kalong ki pendemrit jala de khamat jong blai long kamon jong me ya lam yangi bat penpoy yangi syari khasi bangin yo ban ai ya kana ka gospel ha kana ka jaj penriu ai nguk yo blai ula penpoy tiap yaki haka ar po ar tarik jong benai Jun jong ka snem khat praspa Sao Paulo ha sora ha pedeng jong ula ba lapsan uba syirkai uba jur ha sora la pedeng sngop ha yaki dau kapten Levin political agent jong ka East India Company ka badon ha kata kapor
ha seora. Oh, ulas nguhun, ulas ngusuk temen sim. Kiduai bat aingu ya ublay. Baula penpoy ki syagane ka jaka. Kabakila bukti ha ka jing duai. Daka balang rungkat maki. Bat nangne usdang ya ka kam ka jungu. Anda bau poy ha seora. Si kentin rum nang ngutu ya ka tin kasi. Kumno unsdang ban terekam. Ula kerpaci usayap levin. Baun penuat brew ki balas ngutu melumala ya ka tin pareng lane ya ka English. Kumta kila penuat. Bat layo yauma John Ka. Bat yauma duan rai. Kini ki arngut kila don hakti hakejat bat ha nadu ka basdang ha baula poi ha sora. Thomas John ula keli perteu yaki ka ka karkom im ka lifestyle jongki khasi ya ka niam karkom ya ka kenya ka kriam ya ka tre ya ka kta ula keli ya ka tho ya ka tar usnuthu bagajaj meriu khasi kam don ka tho ka tar kumta ula shim ya ka rai baka kam ka banengkong ka bangadei ban le ka long ban penyok ya ki dak tho daktar ha ki kun khasi ha kane kari aingu ya blai ula penlut prabanai rengkat bat kini ka arngut kinang yarap ban perkat ban perdan ban le homework ya kita ki jenat sorem jan ka bayadei bat ka pule puthi bat ka tho katar bat hadin jong kata la shem ye kidak nadu udak abi kedi hadu uai bat hadin kata ulas ngusuk temen sim, ulas ngobha, ulas ngokumen, ulas ai kubor syaga balang kemi kabadon Harry Wills, banong ngobha, ai borno yang bangan sedang no ban preschool, bangan sedang ban ai ka jing hikai, ka balang kemi Harry Wills lengba ka education board kalaya keren, ndah hadin bakilaya perkat beniak negiliang barok, kila sim ya karai, ban syak yo Thomas. Kumta ulah kemen ulah ngobha badu Thomas ulah sedang ya ke skul ka ban nengkong tam ha sora ha ying mission ha ka ying ka bau syong sa ulah khot ar pungut ki samla senrang bat kentei bakin wan pule ha kata ka skul jong endah bakilawan ulah syem jing sibun udah syayong hingan uangan lek kumno mdon kot sada mdon kulom mdon let mdon mauto mdon blackboard mdon tiar ban hikai pulekot kumta ulah sngau ulah bu ha ka jing duai ka ka lat ngan le aingu ya ublei ulah pli la ne ulah pensyai Thomas Jun ulah khot ulah ong yakini kena ban khar daki mauria ulah snaha po ka plau jongu ya kawe ka jaka ban penjili bahang ne hamadan upawan ra daki lentang bat hangta uhikai ban tho bi da ka basyusna daki mauria nang ta uhikai ban tho wei arlai nengkong usu ong daka tin upen but upen itu une udeiwa baro arpau kia penbut kumta tangkat to kanepor ki don na pedang jong ki ba shalak ki ba khamstat ki ba khampro jabing ki lala ya ka ban yarap lem ki wei kumta Thomas Jun ulalek ban ya kendu ya usim subasing usim jong kahima sora ban ong ko usim kan rat sya yang ngabangan pli school no hagitan sora kumta usim ru ulasya namar ula julej pek ya kajing hikai kot jung Thomas Jun kala syok mensimha ya bat ulasya kumta Thomas Jun ula pli ya ka school ka banongkong hamau semai latung nong hikai yauma lursyai nang taka school ka baar hanong saulia latung nong hikai yaumanising bat ka school ka balai haso ratwa lane opar cera bat latung nong hikai ya majom kini laingut ki nong hikai ki don hakene ki laitli ki school bat ka kam hikai kot kala yaj syafrang ha kisnem ki bobut lawan poi Reverend William Lewis bat Imam Lewis bat ndah bala poi wan poi kini ki missionary ula IT no ya kam hikai school ha Reverend
William Lewis but yala de open lut no yakapor ha kabathok kot kabas ngau tenat kalang bau neu sekri jong blai ulat penmi nengkong yakakot first kasi reader kaba ai kerteng rot mam lene my mother's gift kakot kaba aru tho kakot nong yalam kakot kabalai kaba ula penmi kakot tikir lane kakot sobyong lane kakot laipo nang ta ka waipat ka baula le kalong ula penmi ya ka jing tho ka be day bat ka jing duai try nang ta katto ka ne ki bible portion na kaktin ka jong blay ula penmiru katto ka ne ki jing ruai bat nang ta ka bakhadu ka baula le kalong ula la ban penmi ya ka gospel Matayos. Laong habalami kata ka gospel Matayos. Kilaya rosh ki pajba ban kuatit ya kada kot. Namar ki syam baka jing tiang bat ka jing bang. Jong kata ka gospel Matayos. Kabamla ban batay. Bat bun kila du namar ba semla ban shon shibun. Day halor kine para bangaj ba it. Ba ka KJP Assembly. House name khat khandai spa. Kendai pawai kas ngaudai ban ai kerteng ya ka arpo arteri gujun ka Thomas Jones de bat ngilayo ban rakheru ya ka to lengba kini ki postname ki baladep hanrai ka basngau tenat ko malong menne bahaus nam arhajar kapra ngila dei ban penkelano kendiat ban aino da ka Thomas June Sunday namar ba ulale shibun ki kam ki bakrau ban tangkum ka jing kan mau ki kam ki bakrau ba une ulale kalong ulalong ukpa jong ka khasi alphabet ulalong unong thokot khasi ban nengkong tam na baro ulalong unong sang school ban nengkong ulalong unong hikai ban nengkong ulalong unong sang mission ban nengkong ha sora nang ta ulong ru nong lejwat jaka ban seng school kum sashela sha jantia bat shaway pat nang ta ulong unong bet sembai ban nengkong ya kaktin ka jong blai hari khasi bat jantia ulalong unong sumarpang bat unong ai dawai uba krau kum ta ngilaban khot yu unong seng ya ka tho katar ukun khasi jong kane ka jaj benriu khasi kabas ngau tenat banagi negi dak ya ki balapen mi dau neu sakri jong blai kala rong ha ka bible kala rong hakikot jing ruai kala rong wat ha ka tho katar ha ka ri kala rong wat ha ki kam ain kam kanun kala rong ha ki snong ha ki thau kala rong ha ki dorbar snong kala rong ha ki minutes book kala rong ha ki kot baper bat kala rong ru haki office sarkar kom haki district council bat kom ka special language haka KJP Assembly kabas ngau tenat kalong bamenta ka kidak jong Reverend Thomas June kila poi ha university haka kerdan PhD bat ru haduk kata ka kerdan ka doktoral degree ka burom bat ka jengu ni ayo blai bau blai ulawan ra yo neu sekri sakane ka ri ka jongi hanrai dei tangu briu jong ka balang Reverend Thomas June dei briu jong ka imlang salang kam kerpang ikinong sora kum social worker ula le sibun ki kam ki bakrau naka bentaka ri ban naka jaj benriu ula hikai ka jing le khoj haka shet haka tiu haka bam haka di haka ying haka sem bat haki benta baro ulong unong hikai wat ban ot kurat ulong unong hikai ban tli iki mau ulong unong hikai ban kren pareng bakin dup yok kam ki khasi penar ke jongi unong uhikai ban snai ki ying ki babha kum ki ying mission uhikai ban snai ki tier furniture kum ka mi ka ben ki des ki shuki bat ki tier ki tar ki ba itanat kum bangi yu I ha ka to kapor ha ki ying mission nang taulong no hikai ya ka kam ti deu yong ha ka kam thang shun ha ka kam khayi yau deu yong bat
ya kasun nang ne na sora sya selehet day tang kata ulalong unong sumar ban prisep ya kiklau ki betap ya ka ombam di kabalalong ka nuksa hakaba ka sorkar hadu menta kabut nuksa ya ke ei kaba u Thomas Jun ulale ha kato kapor ulai kai ya karep karyang kathong ding so ding pai bat kumta terter bat ngisngau burom ulanang penrus pa ulanang benrap ya ka burom bat ka akor ki nong sora bala tip hadu menta ka akor sora Day kini ki bangi pelongin ni menta ban rakhe ya ka bakum ka naga sengi ka Thomas Jun Sonde. Ka benta ka baar ka baya day wat kane ka pang ngikwa ya ka ban penken mau biang baka KJP sinot ka ba mensua hakas nem kendai puwei kala syim saya ka wei ka rai ka bakrau bat kata kalong kaong bangi deban sengno menta ya ka foreign mission kila jit laiteli ki jaka ya ka Bangladesh ya ka Bhutan bat ya ka Nepal ka wei ni kine bat khadu anda bakila sorbe la pediang ya ka ri Nepal banlong kalengka mission jong ka KJP assembly kom talas dang ya kene ka mission hagas nem khat khandai spa khandai phulai bat la pha yo reverend HS dan bonlong missionary ban nengkong ban trei hagate ka mission hagari Nepal kane ka mission jungi kaladap menta arpo news nem ngila pelong ka jing rakhe ya ka silver jubilee ngimot ban pelong ban celebrate ha Nepal han reudisi ai permission kum tangila rakheno hangne ha balang laban hagsnam ar hajar khat pra baka kam gajong blay kalanang roy ngakwa ban ya thu ya pi khandiat ki parabangek syapang ka mission jungi ka badon ha Nepal ya ka ba menta lapia ya kah ki sauteli ki mission sentar ka Kathmandu ka balong ka pedeng jong ka Nepal nang ta ka Butmal ka badon markap bat ka North India ka Kakarvita mission sentar ka badon markap bat ka West Bengal bat ka Gorkha mission sentar ka badon sha West jong ka ri Nepal kini menta kila trei kambha halai jong ibor ibarit kidon menta prateli ki balalong ki balang ki bapura bat kidon kumbakat sauteli ki preaching sentar lane ki jakatrei jong ka KJP assembly ngidon tang away u ordain missionary pastor bat arngut ki missionary propostor ki badon ha Nepal nang tangidon nyo aprangot kita men basan ki bala ordain hagas nem khat pra nang tangidon tang kawai ke school bat kata galong ka Kislan secondary school ka mission ka jungi hang tei ha Nepal kala tei ya ka yin mission kabarit ka ba u missionary jungi usa bat katok ane ki kamera ban syong ki guest ki bah lek satu kum ki kum ka guest room bat nangta ya ka benta ka ba syate sajrong lasna ya ka dur kum ka ying mane namar ba ka balang ku senti lalitpur ka badon ka nongba Kathmandu kamdon ying mane hadu menta bat ki wan ban pelong ying seng hangne pravengek ladangi pai syakane ka benta kadon kendiat kajing sengau nok mensim lane kajing sengau le ran ban yatu ban pen ken mau baka mission kena riwel habakawan syane kala penyo ya kate jaka sora ka bakat kato kajing he nang ta kala pen yo jaka hane sor shelong ya kata ka bagi ong ki 7 plots nang ta ya ka joai nang ta hawa jejer nang ta lakin seu nang ta mau plang nang ta mairang nang ta ha jakrem nang nalor kata kapentei ki ying mane katei ki bangla ki bangkolo belaong ha tokopor ban syong ban sa ki missionary nalor kata la pentei ki ying mane la pentei ki hospital kum ka hospital ha jayau kum ka hospital ha
Joy bat ki dispensary. Kal burom bat ka jinguk kalong iyaw blay. Ladang ikhen hakini ki por. Ya ki ki badon. Balaay da ka balang keminari wil. Kala syong dor da ki spak telur. Ka burom bat ka jinguk kalong iyaw blay. Hanray ngas ngeu le ran ban ya tu hapi ki kun jong ka KGP Assembly. Baka KGP Assembly jongi kadang pentit tang iwe ijaka ibarit ibadang don tang pau hajar square feet bante ya kaying mission bat ya kata kaying mane ngis ngaurem kajing keli kalong syanu ki kun jong ka balang ha ki artli ki sinot ki dan bakimla ban yarap ya kane ka mission ka badan hari Nepal utrai jisuong lek ka pertai ya lap ya ka gospel pelongsan ran ki penreu baro balai baka KGP Assembly kamla ya ka ban ya lap kamla ya ka ban bunong trai kamla ban thong ka mission worker Sngeu sngeu la rany, yagaban ya tu. Ki nyau teli ki balang balatong balang hau hajar kat pra. Day, ki sipau teli ki balang ki badon benta. Kawai ke distrik, teli ki jing sang kentai. Bat kat teli ki kenhun. Treimon sngeu baha, lane ki krup. Bat arngut, ki riu simet. Ki lum ya kapisah. Ki ay syaka KGP Assembly, ki bu mission worker, ki bu onong tray, badang bana kapisa yung kine, layo bantung balang neutrally. Like no kakusan tila litpur kabadon hakat mandu. Para bangek kalong ke kabas ngeu ran. As ngeu kwa ban ya tu ya pi, halor kini ki jing sisya, kumba kalong mentah, ngilasa din hadu kata-kata, bat ngida isnei ban yo ya kine ki kam jungi yang teh Nepal kane ka Kislan secondary school kala jandap posan snem kadang siu syong wai kabai wai kalong nyau posan hajar si benai mdei ka assembly ka basiu yang ta kabai wai siu naka fees jong ki student kalong ka ka bas ngau le ran banyan nujor ya ka balang kemi dari wil bat ka balang kemi na kasi jantia hills haka jing ya day bat kane ka kam foreign mission lane ka jing tray mission ha Nepal way pastor haka way ka sondeu ya tu kana syapang ka ba aya ka way na ka ba sipau sya ka kam ka jong blay bat wong what can show ya ka spa haka na ka pertay haka ba kinong tu kinsawan bantu bat haka ba ka sarang bat ka knyang kinsa bamdu ya ka to ka spa pertay Hanray wong kan show ya kaspa ka ba kan jaman sim ay ka way na ka ba sipaw siya ka kam ka jong blay bantong ya kinong yalap ban pa missionary bantong ya mission worker banlong ka jing pen krea na ka banta kala syai bala siski bat kata kalong kaspa ka ba kan jaman sim don way dukot jong kata ka balang ubaday klur pati la ne ubru baru spa bah kata ka por ban kini por in ong klur pati kad ba udang syong hangta uknyum marway msnutu Kibaya syong hang tak ya pej bat ki perkat ba uneu shemen sim un sa ai bun dalawai ka jingeseng le chaying kunroy ya kalok balay ba utu pastor kren sa phang ka subject day mauban ai day mauban tray balay ukren kumto te kalok kam sumumentoy banya saitnia kala supet no na te hadin si tayo ka don ka jingjia hakaying jongki ka baki haban lek sa kataka snong haban samit sa ta bakin ja na ying kilabu ya unong tray ba unlong unong apying kadbaki kidang don siya kata kajing don kam salaying laong ba kinong tu si kenhun kilawan kiklem kren kisu siat da ka pistol bat uyap hanta haying hi bat kilasay di kitiar kilawan rak na di tiar light ban pli giduli ban pli kodrate ban pli ya ki Togi jaka bu kay pisa babu ya kaksiar babu ya kerupa babu ya kimar ki bakordor bada kata kamit kilakit lut pelan barok kat kabadon kilara kumla Simon step la yu ida ki para sinong ba
la plirang hang ita ka ying kila lepek ba iyo tau nong ap ba ulayap kila pon sikine bat kilawan marmar bandah ba poy ki i ka ying bala plirang kerang bat la tala silut ya barok lakit lut ki tia lakit di kali bat ukane ka met yap ka don haying uta urang ba ula kelon hang ta bat ulayap ler kilara i u si jing tia bat kibahaying sem kilia bun kam ban lecha urang ba snong ban lecha pulit naga benta ka pus martem bat kiwei kihaban ya penbet ya kata ka ying ka sem na marba la kli da kita kinong tu kala simpor kumba arlai sengi kim sumyo ban letra hospital banda baladep kita ki ai barok kisawan ra kisaletra yu hospital banda po hospital doktor wong ngam la syu ban ya rap na marba ula kelas stroke nakadaw kalong ba pilawan ra slem ndaw la don hospital kumba sitayaw ukin mau ya kajing ya lap jong pastor boong ken show ya kaspa habneng ya kaspa kana pertay hakaba kinong tu kila banwan tu lane hakaba ka knyang bat kasarang kan bam bat kumta tang hadin katokan ne ula yap lane ula klatno nakane ka pertay prabanget ka jingkot hakane ka por yang au bakren bat yang ngi ki bayo sneu kalong ublei ya uang ya pi bat yang aru lek ka pertei yalap ya ka gospel perlong senran ni ki benriu kadon ka jingma ka bakrau ngapil na markata ya ki prabanget baro bafin skau bhaban ya no kluj mensim syaka kam jong ublei syaka kam mission ka badon hari Nepal baka nomlong ka jing ibi ka jing lerang bangidon ya ka foreign mission hanrei klem datrei kumba kadei banlong lese gidon ki balang ki balaya no ki balay ai ladon ki parawengai ki balay ai hanrei aga bas ngau diaw bateng teng kane ka pisah ka jakabakan poy assembly kampoy kapoy panbana ki bang kapoy panbana ki jakai bomdei kapisah ka bala penkentang kapisah ka bala buti khamat jong blei kamlek ki jakabadei banlei ublei usngeu si bat ka la ban long baka bakum kata ka jingle la da ublei yu i banga dong wei ni kinong ya lambalang nga lea kata karkom utrai jung Jesu un angkum no yanga meu pastor ubaya lam ya kabalang me lea ya kini kikam kibom dei para benget ke jing khot kalong yang ngi kinong ya lambalang tongin penpoi ke jing ai bar ai di para benget lane da kabalang syaka jaka ka badai ambangin penhe penreben ya ka top lane ya ka bisa jong kabalang da ka balej bu habang yo ba kanjia kumbajia ya kato kalong ying jong uto briu kabenta kabalai bat kabakadu kabangadon ban pensengau kana kapor ka KGP assembly ha kato ka senam ar hajar ar ka KGP sinot ngamur banong ha ka senam ar hajar ar ha ka balang ha paryong kala yakut ban piano ya ka sinot bat ban penlong ya ka KGP assembly lapia haki arteli kasinot mengi bat kasinot sepni yakine latung kumba kilong mentah bat kumjuru ya ka KGP assembly latung bat bakine ke arteli ke assembly kine ke arteli ke sinot ki pelong ya ka assembly bat kane ka assembly kan long ka bor balang haka KGP ke jongi baro kawei bat kata kumba kalong mentah kam sempat poi syakatong lane syaka bekut kendiat ngakwa bandong bagana senam ar hajar arpau kadai ke senam ka bakam pelan ki senam barok bat kata kadai kajingwan jong uneu COVID-19 lane ka klam hakane ka ri jongi kidon ki ai ki ba ngala bandong ba na ka jinglong ka basniu lawan ra sa ka jinglong ka babha bat ki don pat ki naka jinglong ka babha anuan ra siya ka jinglong ka basniu lada pai hakaliang ka imlang salang ngasngoban ay ka burom bat ka jingu yaw blay baka don ka jinga trelang baka don ka jinga snok tilang nado ka snong kitaw kinong yalam snong ki seng bahalang kinong penyaj ka district council kinong penyaj ka state bat kumta terter ka don ka jing itenat ka jing yarap
Kajing ya itu ya ki beduk ki bekerduk bat kum ta terter. Na kajing long kabom judon meno kawan rak ya kajing long kababha. Kabas ngau tenat ki media hagini ki kendiat sengi ki bamenta kala ai nambat kala ai burom ya ka surkar me khalaya ya ka jela me khalaya bakalong ka number 1 haka pertai borok away haka bakadon nyaw hajar ki komiti nakabenta ban penkre ikine ki to ki bapang ki bawan pai ki bapang klam bat ki bawan pai na ki we ki jaka ban ai kajing yarap kala long sisa kajing ngau komen ngau bha bakat kau World Health Organization kala ai ya kata ka rimak ba empat kanu ka ri hak pertai ka balala ban le kumbale ka state Meghalaya bat udaong bakane kan long ka nuksa ya kari India hi baro kawai tonganom keren ya kata hanrai ka ka bangakwa ban keren hakane ka por ka long ba ka jingwan jong kana ka klam kawan ra ya kata ka social distance kajing ya per ya jengai haying hasam kajing ya per ya jengai hagakur kajat kajing ya per ya jengai hagayeu kahat kajing ya per ya jengai hagalait kawan kajing ya per hagatrai kakta hagi school hagi college kajing ya per ka bakam snosi kalong ba nila du ban long jing seng mentala lai benai pura hanne ka don ka social distance kami ka bang kuat banyak tu ya pi perawangai kajing sisa kalong baka General Assembly PCI jungi kadai ban long hau meroi hau neu benai April badang sudap hanrei la close down ngem yok ban pelong jing seng kadau kalong baka don kane ka distant social distance haka imlang salang haka snong katau haka ri bat ka jaj penriu kane ngam tip kumnuh kan sakta ngin senang ya pej hadin hanrai ngasuong kindon sibun ki jingkela namar kata haka bakum kane ka jingjia haka bakum kane ka por ngadon ya kaban penken mau biang yengi baka sinot haka tai ka snem kalaong ba kini ki arteli ki sinot kin pelong ya ka KGP Assembly. Ka KGP Assembly kalong ka bor balang naduk ki missionary. Ka balang jungi ang dari kasi kalong ka bor ka baklan. Hanray na balawan kini kiway ki sinot na slehet na Manipur na Mizoram na Assam. Kalak kalalong no panban hagabangi ngilahaban penkelan no ya ka kerteng. Kalong ka bas ngaudiaw ko ki parawangay bat ngangay scam. Bakumba ka sinot hakate ka sinam ar hajar ar moderator Reverend Dr. Tinong Sit ubalak klat no habasyam ya kane ka jing pen menjur udah pen yeng ban pia ya ka sinot haki arteli ban penlong ya ka KGP Assembly ka balang bor balang ka bahalor hanrai menta kamlong kumta kadon kajing sengau diaw, kadon kajing sengau no mensim, bat ayu ka bangidei ban le. Sengau ban long, ba ngadon ya ka kubor ban ong, kumba ong unehemeya. Ya ngin ya yeng, bat ngin ya teino, ya ka kenro Jerusalem. Namar kalalong kajing leran, hakamat jong ka pertai, kajing syarki banyak hamat jong ka pertai. Gomta ai ngo yo blai kajing trai kajong mensim jong blai lengba unehe ya la sei ki bru la sei ki kor la sei ki long ying long sam la sei ki snong ki thau la sei ki seng ba per ki la tei kata ka Jerusalem haka bakalawan biang ka bor jong ka kalalong ka buram yo blai namar bakilala ban teis kem ya ka Jerusalem ngas ngawan ongko ki pat ka KGP Assembly hagane ka por ya ngaya weri ki pastor samla ya ki temen basan samla ya ki jingaseng samla ya ki long kami ngaya yeng teli ka wei komba hakate ka snem la yakut ban te songlang ya ka ribat ka jajben riu nakabenta ka jing bha jong ka jajben riu khasi penar nakabenta ka jing long ka wei hagane ka ri banginom sa telep no agi mander banginom sa kani no ya ki jaka
kaputa haki way pat ki judgment riu angin long ka judgment riu ka baru blay ka judgment riu ka batib riu tu blay nginyai telilang ka way klem ni kren ka no ka judge balang langilong ki presbyterian langilong balang blay langilong ki catholic langilong ki fellowship hamra ngidai ki khun jong ka ne ka ri bat ka judgment riu ngidon kam na markata ban yeng ka way ban penim sashi sinpat ban tei ban pelong ya ka KJP Assembly ka bor balang ka bahalor ai ba ka General Assembly ka ba menta kala ban long no tangkom ka council lane kat ka jing skobit jongki hamrai mangi kom ka judgment riu kom ka KJP Assembly ngenom saya lambakla ka ka balas dang daki missionary ka KJP Assembly mendai kan yang biang sasisin kanong sandur kanong penbha yaga imlang salang yaga snong gatau yaga ribat ka judgment riu kanwan ra yaga jingbha kanwan ra yaga jing kerku ublay un kerku nakabenta ka buram ka jong u amen menta nginyo sngeu no yaka special number na kikun samla jong kabalang.
Belong kaktin kasih bayar kaktin ka babaka Kumbakas mi balong kadohit kisempelong Laweng no kajingdong kajingwan Thomas Jones Kidak abi kedi la belong tin kotin sla Belong kaktin kasih bayar kaktin ka babaka Belong kaktin kasih bayar kaktin ka babaka Belong kaktin kasih bayar kaktin ka babaka Tau blay unkerku yaki benta barok kiba nilayo ay ku blay yaki kun samla kibala ay yakatoka special number kabalalong ka jing kersan yaka jingkran jongah kan kapor blay unkerku yaka sur ka bapiliarwai bat kumjuru yapi ba pinangla ban ay ka jing syakri ka ba khambahai blay haki sengi bat haki por ki ban nangwan ublay undan rengkat lembat pi bat barok kita ki balayo sengeu ya ka kubor na ka tinjong ublay tengin ya penwai no ya kene ka jing syakri bat ka jing pendon buram ka jungi ya ublay hakane ka por da ka bangin ya so tilang ban ruai ya ka jing ruai ka basan spa lai pupra to kilek to da penlong senran to kilek to da penlong senran ya ki benriu barok ngan penlong ya pi kinong tong breu kinong tong breu kinong tong breu ngan penlong ya pi kinong tong breu lada pen bud yanga lada pen bud yanga lada pen bud yanga ngan penlong ya pi kinong tong breu lada pen bud yanga tu kilet tu da penlong senran penlong senran penlong senran tu kilet tu da penlong senran ya ki ben riu baro ya ki ben riu baro ya ki ben riu baro tu kilet tu da penlong senran ya ki ben riu baro tu let kring ya ki nari jingdom nari jingdom nari jingdom tu let kring ya ki nari jingdom syakari ka jing shai syakari ka jing shai syakari ka jing shai tu let kring ya ki nari jingdom syakari ka jing shai tu kilet da pen baptis yaki pen baptis yaki pen baptis yaki tu kilet da pen baptis yaki haka gerteng jonga haka gerteng jonga haka gerteng jonga tu kilet da pen baptis yaki haka gerteng jonga tungnya duai kumne au blay ukpa jongi ubhabeneng sachisin pat ngiwan akmat jong me kotrai to kerku ya kene kapor ya kene ke kubor ka bau syakri jong me ula pensengeu bahkan keren hangi ki balayo sengeu bangila ban pentrekam bat ban pendon burom ya ka kerteng ka bekut ka jong me to don rangkat lembat ki to barok ki bala simbenta sikintin ngiduai na ka benta ki nong senchar jongi ha ka state na ka benta ki nong trei barok ki balai IT met bat mensim na ka benta ban penyopat ya ka jingkot ya ki to ki bayok ya ka jingpang klam
Hoi ngiduai ru nak mentah gitu ki badang don nak jing syak sumar hadu mentah. Yarap ko try ban pelai lut no ikito baro. Basa si senpat baka state baro kawai. Kan yok ban pelai no. Bangin yok ban yait light loj ban sakri pendon burom ya meh. Bat kum juru ban yok ban rungpat haka ying ka ba kentang ka jong meh. Ngiduai ablay to dor rekaru. Bat kapor ka basak jong ana ka sengi. Igine ngingu ngidam bat ngibuti ya kerteng try jong yu Yesus Kristus. Bada ka ba why no to ay ba ka jing iba ka jong blay kupa. Ka jing ay ka ba dabyang ka jong try jong yu Yesus Kristus. Lamro ka jing aslok ka ba tiang ka ba hun ka ba ay jing hun ka jong mensim bakut. Tu kine kinlong rengkat bat ni menta bat halakerta. Amen.